Ka kenhun jong ka fit nong thamai movement kala panlong gi jing mare marathon na ka banta ki hybrid ki samla bat ki rangba jong ka snong nong thamai ha ka step jong ka lai pho tarik banra ki karpang ya ka sports day ka balong ha ka ar phandai tarik nai lar ar hajar ar pusan chwa ban sedang ki jing ya mare thong ayo ek jing ban bam smai do MDC ka than ba Tony Winston lengdo rangkat ki jing don lang jong roba snong ka lau chen riu ba SB Kharshandi ba Bawan Kriem Presiden ba John Gachi General Secretary kenong kitkam bat git khot ka KSU kenong kitkam jo ka dorbar snong ki bahap hapo kanong tamai bat ki we ngăn nhau lái án hari về mơ chỉ việc gì sa lại ốc salah ban mare mơ di kepulauan mana ke ambulans sukan sadan ni nadian bagi volunteer ready apa lihat up stay 3 2 1 Hey, nak ambil dulu. Aduh. Ni. Hidung. Hidung. Nak ambil ni. Freedom sedang I take the pledge to lead an active and a healthy lifestyle. To take out 30 minutes every day for my fitness. To encourage my family, members and neighbors to stay fit and healthy. To take the fitness assessment test on the Fit India mobile application. Possible apabila ya simenta wat kini ka pledge. Tingam nung kwa ban kren bun kitin na mga snutu bun na preng jopi ka along iga ban stang ban mare no. Andai ngasu kwa ban ai tamis kitin akentil. Ba ngadap na namin sim gajing smokeman haba ibawan i requesting a bandon ringkat hakani ka step ban long kum utang kongsan. Andre, it's not about me, it's about you. Mapi kiblawan manisya menta ngasukwa mga chuay men sim mapi ba dangyay siya ki program so kum kini kiba kanong Thamai Sports Club ka penlong na kipor si kipor. Ba nga next camp ba kani ka jingmare marathon menta kasni. Kamnum day ka ba kut hendray kadai kabasdang bag ngangit scam ru bakum kanong Thamai Sports Club nang ni syakmat kin yale shibon teliki programs kiba kin wanra ya kata kakot ke kya khamtam iki para nong song snong bijong ya kini constituency bag kumju ru khamtam iki ki heb barit nang kemen ngadak na kemen sim gajing kemen habang i kini ki heb ki barit under 10 namar nga ong ibawan buntan. It's all about you ladang i encourage shafi i man CMP kamot gradually hadu kin the point siya kerta ka pahe pin yai don bet kata ka mensim ni the spirit ban mare na ni ban compete nga ai kublay ru idu nga iba she's one of the oldest participant ha kani ka event nta
di PVI mensiving itu dengan kepat penginya tak tilang mentajuri. Nama rasa mada ini nakapor siya kapori di jupen yang ini kinong syok kapor ka constituency, but she's always ready and eager to do things which other long kami let's see kimla banle. You are an inspiration in a constituency, but ngangit scam ru kani ka marathon mentakasi all these participants will draw inspiration from you. Tinakalian ka jonga all the best ublay don kat bati ngangit scam pa kani ka jing mare ka jongpi kan wanra ya usok ka jing job ha ka jing persyang ka jongpi bere kureshibon udan ublay don kat bati kureshibon. India movement kedai kaba langlai sembilan kesini daw Prime Minister John Kerry India banwanra ya kata museum ke bang India ya kata sports bangin light ya gino gi jingpang gi sitom aba Kerry iyo ya gi nong ibasai paklan kapan iba Kerry bagajai beriu jung iro kaim bat Kerry India hi bro kaim kata hi kedai ka kajingut kajing perkat ke bang ini bandan haga jemuk kajing perkat ke jongi kamta ma pi ki hat ki baret ba pin tip ya gane ka benta ka ba ka sports ka dai om tang ba pin yo ya kajing mentoi la di simet dai ka contribute lu ya kajai benriu amara ba pi sa pi climb ba pi nang ban ilek kai la ni ban wara ki no gi kijing kala haga jing im ka jong pi kemot kari ba kajai benriu ba im tengah ai khut le ya pi we ibalai simenta haga sengi mat ngangit scam ba kamdei tang kanika sengi ka ba phi simenta ba kamdei tang kanika sengi ya ka ba phin nilek kai ngangit scam ba nangis kemat phin nang yai persyang haki haga nika benta ka ba ni bat ka sports and games la kamdei tang ka marathon la kali hang dulu gi benta football bung karate bat kumta ter nga ai min CMB ikon samla ilong kimi ilong pa ya ka bangin simenta ha khamta me ha ka bani ba sports bagi khon samla jongi hep ki barit jongi kin light na gino gi sa ilam bakla ha ka ni ka perpay ka ba ngi imenta ka long ka perpay ka ba jinjar ka ba ado ka data kata ka daw nga ai min sim pi we ba phiru pinang yai khot gi parlok ki jong pi ba pinile kan practice maga step bila banile kai step bila bani simenta ha gino gi games and sports ba penbait om tang ng sport club dai nagiwi isnong idong ro nga encourage kani but namar ba nga sutro ila di na mangaro ila di nga di basiele kay ba but nga sutro ro ba habang ila kay ngayo ikamat ko sa baklan iko magini gipor but is kijongi ilang don kam ya kabangin haban le exercise kumalakran dai di rang ba amne sa kamat bagi jingpang giba menta gilong jingpang giba babon kom kadi naga lifestyle kijongi tika jing play kajong ya kani ka Fit India movement ro kalong ya kabangin kiar igno no campus niyo bagin kikon samla ke jongi ila im tang ha kale mobile ila klet ya sports ila klet ya kabagin penlong fit ila de ila bami kijing bam no tang kijing bam surok suda ya kabagin pesti ya kamat ke jongi begini ge ba ka kersiu tia lese kung mangi kersiu tia e bi kikon samla ya kabagin pikir ila de bapin like na kita ke ibaro bapin tip ya ka puli kadang ni bapin tip ya ka akor ka borom ka bakhantam e ka ba ngi don kam kung ka chat pendri ka jangi ngadi general secretary jongka nong Thmai sports club yang asukot ba jon kajing penlong ye kani ka marathon mutasi kani ka part of the Fit India movement ka ba nakaliang mo pasika mudi awal jak kendai kala penlong ikan ka Fit India movement nationwide tinaleng jongi ka sports club ka bangi jukentiu ya ka sports baju kapor ka ba ngipet bagi kena ki forum ta nungop ki wewe ki kam ki ba sneo imlang salang di ka penlong ini ba ngin penlong ikan ka bangi ai ka tengpat fit nong Thmai movement ti akan ni ka fit nong Thmai dan komponen ka bangi ong ba lai benta ka wei ka dei ka marathon ka baar ngin sayo ka jimbatai habidei bat kumno ka kom kilomet habidei bet kini ki thana ki bawan simeta ni bat ka bakhadu sayo ka jimbatai habidei bat ka koi ka khia bat kum kita ki mau ki riu it sports ki batrang ban ki ka jila kai temun kan sadan ki resource person ban batai habidei bat ka bam ka di kumno kini ma ka jengim ka jongki
Hoi umlalen hani ki mo por menta habangi puli kot kebon ngi page ki media ngi shui lajan manlas ni kajing jelai jong kita ki kena mo ki bala sakama bala ngop ki drop ti kala penlong ye bun ki kime ki pa mo bat ni ke masalang ru ban ong ba kini ki bri ki bala ngop drop ki long kajing ma ti ban keno than ru ya kita ki bangat kata ru so bei mo mangiru ngi ho ni dei ginong elam snong ju oi sport bi pek menta te ngi kwa ba lada ki khna ki khampele jumut ba hawe dei bati jingla kai te lada ki pek ha ki we ki kam ki ba le si da ka jing simbenta ka jongki kan penlaj ya tu jingmut je berkat ke ba kimle ye te le si lada ki dan ka jingmut ban positif apa ka jingim kamut kila ban num penlien ha kita ki kam ki badai mo drug sebab pen sniwi ki imlak salang habis bet ketika marathon mo kumbang laong ti mene bangi ai ka teng fit nong thmai movement ke ba ngi ru kum ka sports club kwa hi bakan dan kum ka matang no ka revolution habis bet ka fitness ti kadi ka program milayo jingbei tingka naka CMYDS ka ba ki khot ka chief minister youth development scheme ti lembaga tugas scheme ngila ban penlong ngi kanika fit nong thmai movement. Saya ketat yang pisesian hadian jom ini. But youngest participant hakane step nation rang but itai de hina belam shua lamari nai jinghapi na gtai ko ya jingma siang jogi na kita kesti hakane step Lisbon ni mana